Kublai pi barok ha kena ka step jong si blai spau tarik dong pana ekas nganora api ya gi katto ka netli ki cingkeli kaban kong ki angel bat blai ula ai ayu yaki kabar ki angel bomman ki lahap ha kapop ayu mono bala job ya Lucifer bat ki nongbut jong ka bainong jong ki angel babha sautli ki cingkeli sasngap ya kene ki khana bat sa juba phapa ka comment section ale matang ni sngap ya kene ki khana ki angel kom phela is ngom ne ki kita ki angel ale ngene sedang mata ya kene ka khana nalor ka perthai ka ba ngila banyui blai ulah thauru bun ba ki angel ki mensim ki bom don ka met kum mangi ki preu blai ulah ai haki ya ka jingai ka ba kordor bat ka mon ba laj loy bat ulah penlong yaki ki ba krautam na ki para jing thau baro blin ki lari ya la ka jingkhoi bat ka jing lui ka ba blai ulah ai Hendrai ladon katokat ne na pedang jongki kibala penun kambakala ya kamon balaj luj bat kilahap hakapop bayap jong ka jing sarong kini ki angel baman kilah kwa ban yarangkat bat ublay unong ya lamrang ba jong kini ki angel basarong ulolong Lucifer u angel babahabriu habanang te laki ka thama bakrau habaneng Michael wangel rangba rengkat bat kiwai pat ki angel ki bayeng hakaliang jong ublay ulayang persya ya Lucifer bat ula job ya da ka baperta ubakum ublay Michael ula shop arsut syapot ducok ding ya Lucifer ya uba lakot menta usoit tan ne uksoit bat ya ki nongbut jong baro ya ki angel ki bayeng hakaliang ublay lakot ki angel babha ne ki angel ha pedeng kine udon angel unong da jongi balabu da ublay ya ki angel babha ublay ula ai bainong da kacing suk bom jukut bat ki yoi junom ya kakhmat ublay ha beneng ya kita ki weipat kibala shop arsut syapok ducok na kabenta kacing sarong congki lakot ki angel boman ne ki ksuit ne ki soitan amarkan ne kacing penstom bom jukut ba ki sya hapok ducok ki bisni yang iru bat ki thaubuit lai phojat man pensoi ban penhap yangi hakapop bangin dupoi syadujok rengkat batki saya jawab hapo ke comment section ya kita kijingkeli ke bang alat keli hak basdang jong kane ke video tunggu ko aban ai jengmut kane ke wai wadai lat ba kijingmut super khat jangi kinelap ne pensoi ya ki wai nama ladangi pensoi ki wai kalong kijingbut nam sniu ya kajing imen sim ke jongi yula se walang nila im hapadang jong kapop la pau snam dre tongin kelano kacing im kum ki kun kristan pan im kacing im babha